Haga beringkong nga aingu play na kabanta kani kapor bat ka step ka basuk ka kemen ya piki para bangit ki bajupet na kaway kasngi sa kaway pat ya kani ka program jang ka Good News TV bat nga priang subahay pi sa sisin siya kani ka step ka pamanta ki paralok haka perthai jong jing pen kraw tang yaladi ka jing pen kesan shimet bat ka jingwat jing pen itu tang yaladi lakhain kor bha daki babun hakini kesngi ya kani ka jinglong kumta ka jingmut jong jing sngorit hakata ka kom perkhat kala sadin no ki paralok ngi im hak im lang salang ka bakham khen kor bha ya kita ki ei jong kani ka jing im do ya ka jing don jongi material possession kakerdan hak im lang salang kata ka social status ka jing san shimet lani kata ka personal achievement hanroi la danga ong yepi baga jing job ka ba shisha ha ka jing im la ban yo eka tanglang ba ka bor jong ka jing smorit ki parlok kalong ka ba shisha baga im lang salang ka ba menta ya ka jing smorit laju yo i yeka kum kata ka dak jong ka jing tlot ne ka jing bit lapan ya dai yeka kum ka jinglong ka ba syarem no lani ka ba pendem yaladi hanrei ki paralok ka jing sngorit kam dai kata ka bangi perkhat duna yaladi hanrei ka dai syapang ka jing perkhat yaladi kam duna ban ya kiwei ki paralok hagani ka step ka pamenta ka ktien nu blai kalong naga kita proverb kalanong ka bakhat wei kerkhot ka baar ka baong habawan ka jing sarong kawan ru ka jing le ran hanrei bat ubas ngorit kadon ka jing start bat ka phang ka bangabu kalong ka jing ngorit haka perthai ka basarong ka jing ngorit haka perthai ka basarong ki parlok haka proverb kalong ka bakhat wei kerkhot ka baar kapan kan mau ingi baga jingdon ya ka jinglong ka basngorit kaya lam yang abat yangi sya kata ka jing syampang bat sya kata ka jing job ha ka jing im habang ngilong ki basngorit ngidon ya kata ka jing keluit mensim ban pediang ya ka jing ai jingmut bat ki jing hikai na ki wei lakadei na ki bahapo jongi ne ki balasan yangi bat ngila aru ban yoi ya ki ei om tang na laka jong ka jing perkhat ke jongi hanring yo iru na ka jing yo i jong ki wei kani ka ailat yang abat yangi ban shim ye karai ka ba khamba bat ban kiar na ki jing bakla ka bala ban wanra ye ka jinglong ka ba sngo sarong ha ka jing shampang ka jonga bat ka jongi ki parlok uji suhi ulong kanuksa ka bajanai syapang ka jing smorit Filipi ar pra ka ong te habala shem ya u hakarukom kom ubriu ula lerit yaladi haba ula jalong uba ko ngu wat hadu ka jing yap hoj ka jing yap ka ding pnaken ki paralog uji su ubalong khun jong ublai ula bandawa ban yo ya ka jing itu bat ka jing yaro da ka basuk na ki briu ki baran saudong jong u hanrei uji su kwa ya kata ula jit penban ban long usyakri na ka benta ki wei om ban yo syakri bat ubu ya ki jing don kam jong ki wei hakmat jong u kani ka jing le red hakabakut kala penlong yo u ban yap halor ka ding pana hanrei kani ka jing yap ka jong u ka pen iru yangi baga jing kraw ba shisha ka syong ha ka jing leret ban syakri yaki wei om ha ka jing sarong ban yo ya ka jing syakri ka ban kut no ha kani ka perthai ha ka ta ka bor ka jongi hanrei ka jinglong sngoret ujisu kane bom jukut paralok kalalong garukom khamtam haka perthai social media
Habayan ujor ya ka jingya keren. Haki Facebook, haki Instagram. Ngi kam duna ban syam ya ka jinglong ka bas ngorit. Wat haki ni jeli. Haka rukom keren rukom khana. Bandon ka jinglong ka bas ngorit. Kiparlok kalong kabae ban penmelin. Ya ka mensim sengurit. Wat haki ni kilat patai kuboru. Ngila syak kering. Haki kubor kibahikai yangi. Bangin perkatang yaladi. Individualism. Lani kata ka personal achievement. Ban yok kambun syaladi. Bat kata kalong ka jingtau. Lani kata ka measurement. Haki ni kesengi. Ya ka jingjob haka jingim. Haki ni kesengi bamenta. Handai kum ki kestan. Lakot yanga bat yangi ban im ka jingim. Kabas ngorit. Kabalerit. Bat laru ban syakri yagi waipat. Haka jingjob ka jongi. Kata kalong ka jingjob ka baningkong haka jingim. Ki parlok ka jingle red ru. Kadon ka benta ka bakongsan. Haka jingnya day ka jongi. Bat ki parabriu. Iway Petros san ka ong. Handai baro topin Yakub ya ka jing sngorit. Ya ka ban syakri parlok hi. Naba ublay ulay uyale persya. Ya kibas ngokraw. Handai kibas ngorit uai ka jing ai. Ki parlok abangi perkhat. Ya ka jingnya day ka jongi. Da ka jing sngorit. Ngila aru bantay ya ka jingnya day ka baklan. Bat ka bas ngotenat. Bat ki parabriu. Ka ailat yang iban sengap. Bat ban sengutu lem ya ki way. Haga jaka ban penlej ya ka jingmut. Ka jongi haga jingkwa ka jongi. Ki parlok haka way pat kalyang. Larang ipet ya ka jing sarong. Ka jing sarong bunsin kawan ra ya ka jing khanglat. Bat ka jingnya pat ka jingnya pra. Haka ta ka jingnya day briu. Haka jingnya day sem. Ka proverb shipho. Ka proverb kalanong ka bakhatlay. Ka khot ka ba shipho ka ong. Da ka jing sarong. Ka wantang ka jingnya le. Ki parlok ladang ailat ya ka jing sarong ka jongi. Bahkan shim ya ka bor ka bhalor. Haka jing im ka jongi. Kan penlong yangi. Ban perkhat. Mangilong ki bahok. Bat ki bam duna habaro ki kam. Habaro ki bentah. Kaya lamru yangi. Bangin don kata ka mensim yanya yesun. Ban ya kajia. Bat ka wanra. Ya ka jingnya day. Ka bangin nimla ban. Ban le ka babha. Ka wanra ika mensim. Ka babunut. Ki parlok ka jing sengurit. Kahikai yangi ban pediang. Habangi bakla. Ngidon kam ban panmap. Nagi waipat. Ya kata ka jing bakla ka jongi. Ki parlok. Kumno. Ngin le ban penmelin. Ya ka jing sengurit. Haka jing im ka jongi ka paman lagasngi. Ka baningkong. Ngidai ban sedang. Daga bas ngutu. Ya ki ay. Ki babha baro. Ki wan naga do'nut ka jong blay. Haka jing im ka jongi. Ngidai ban pediang. Ya ki sap. Ya ki jing job. Ya ki jing don jing em ki jong i baro. Baki long ki jing ai ngobha ka jong ublay. Om ka jing la ka jonga. Om ka jing la ka jongi. Kani ka pen ngutu. Bahkan yarab yangi. Kani ka jing ngutu. Kan yarab yangi. Ban ngutu. Bahaya ki ay. Kabangi don. Kadai ka jing la ka jong ublay. Om ka jing la ka jongi. Kabaar. Kalat ban penroy ya ka jinglong. Kabat le rit ha ka jing im. Kalong lengba ka jing syakri ka jongi. Kumbala ka daw haneng. U Jisu. Ula peni yangi. Ya ka nuksa ban syakri ya kiway lengba kikam. Klem kanu ka jing yok nong. Ngiru ngidai ban wat. Ya kilat kilenti. Ban syakri. Ya ki badan saudong jongi. Klem dawat ya ka burom. Ne ya ka jing yok nong. Kani kala ban long lengba ka jing tray mon sobha ka jongi. Lani ban yarab ya ki parlok. Lani yo para marjan ujongi ubadon kam ya ka jing yarab. Hapdeng ki jing e. Kabalay berkabakat do e. Kalong bangidon kam ban kan mau. Baga jinglong kabas ngurit. Kawan nakataka do'nut. Kabayay ringkat mat ublay.
Om na kata ka do nuot jong jing start. Yang na kata ka do nuot jong jing tip. Kam day kabangi sule menle najrong ban pen iya kiwei bangi long ki basngorit hanrei kawan naga do nuot kabangi yai rengkat bot belai. Hanrei kawan naga do nuot ru. Ban pediang ningkong elade bangi long ki batelot. Bangi long ki bam janai. Bat ban im ya kador jong jing im ka jongi tang bat ublai. Kumba ong haka shiti shekinong room kalanong kabakat ar kerkot kabalai. Ban num nyau kam kor iladi nalor kabadei ya u ban nyau. Hanrei ban nyau adkar iladi kat kumba ublai ulasam ya ka jing thau ka jing nget ha uwei pa uwei. Ki parlok haban penkot ka jing sngorit kalong ka jing long kabadon bor. Bat kabadon ya kabor ban penkela ya ka jing im ka jongi. Bat ya ka perthai saudong ka jongi. Kabadon ki jing klomar sudah abang ipek. Haga im lang saalang kabangi jud punon burom hai kata ka jing sarong. Bat kata ka jing penpau perthai ya ladi. Kala ban long kaba persya ya ka jing mut jing berkhat ka jongi. Ban long kiba sngorit. Hanrei kum ki kristan. Lakhot yang bat yangi ban im ka jing im. Kabakum ujisu. Ubala pen i yangi. Baga jing krau kaba shisha kasyong. Hakaba ngi syakri yakiwei. Daga do'nut kaba sngorit. Om daga taka jing long kaba ngi kwa burom. Tungin ya lek ban penroy ya ka jing sngorit. Haga jing im ka jongi. Bat ban long ka jing syai. Haka perthai kabaron kam ya ka jing syai. Tu blain kur kui ngi baro. Leng baga ni ka kubor. Bangin yait leng baga ni ka sngi. Bangin don ka ni ka jing long kaba sngorit. Ini doai. Aingu ime ko pabi ka ni ka por. Kaba may kot yangi. Bat ban pen mau yangi. Bangi long ki breo ki bambiang. Ki baron ki jing duna habaro ki benta. Kaperthai ka bangi im kalong kaba klumar. Kabara ya ka jing long jing im kaba sarong. Aring haka ni ka kubor ka ni ka step. Kapan kan mau yangi. Bangin long ki bas ngurit. Lagaday yaw baritam. Lani lagaday yaw basantam. Kakot yangi bangin bud ika jing long jong me. Ban ngurit. Tos ngaw gini ka jing kerpat. Haka kerteng uji sunga dem ngaduay ngapan. Amen.